ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Kamukam College Shillong ka kod admission haki degree bat diploma course ban long chef hotelier bat QA ban dep khap mania fila ban call haki niki number. Hadian ba Khmat Jong Raja Raghuvanshi kalapoi syaka yeng Jong ha indoor ki bahayeng hasam kila pendep ya ka niam karukom batang hadin katugan nepor la Thang no ya Khmat Jong ya Khmat Jong Raja la Thang da Hman Jong u Vipen Raghuvanshi Hman Vipen ula don hasilong la katu kanisngi nadu bayo jingtep ba upara Jong uja ula don hasilong hadu banda dep banle ya ka postmortem ha nigrems shwa ba Khmat kan poi ki Paidbah kilayalum ha yingsa Jong Raja bat kilawan ru da ka poster ka bahe ka badon ka dor jong ki arngut ki sikurem ban penpau ka jingsolam sya ka yeng kasem kam menshwa ki bahayeng hasam kila kemno ba ki arngut ki sikurem ki syara bor henrei hadian baki pulet kila pentikna ba kadai ke jingsa penyam ki bahayeng hasam kila dawa badai ban pha toket da ka CBI ya ka nikakam